Ublay P Baro ki bapay ya ka Good News TV bani pidang sumubhay P sa sisiyan siya kani ka program. Hakan di ka por ngidap da ka jingkemen bidan ringkat bat ngi i Reverend DLC Emily iban sami ka kubor nakaktiyan ka jong Ublay. Marashwa bangin yung asngaw ya ka kubor bay pastor ay padang ka jongi ngin sngap siya ka way ka jinray ka bakirpang ban ay day bless dora kenram Ublay ng kurkuyi P. Sa tang ki an ki hukum la ja hin re ki jin tho bat hukum jong mi ki long koridor da shisha ha ka per thai si bang im minta o sa tang ki an jin tho bat hukum jong mi ki long koridor da shisha ha jan jong mi atrai ya lam ya nga halin ti bam mi ngau ba banting shanya buram jong mi atrai da ki trong mi ai ngân nhạt ha chân trong mi an trái ya lam ya nga ha linh ti ba mi ngâu ba ban tiếng sáng ya buram trong mi a trái da ki hukum trong mi ai ngân atrai ni long u nong smart jong na bat ka jing shaya kanen ti jong na la ying habar ngakerpat atrai ya rab bangan ombak la atrai ni nong smart jong nga bat ka jing shaya kalen ti jong nga na ying habar ngakerpat atrai ya rab bangan ombak lang ha jan jong mi atrai ya lam ya ngâu ba banting shanya buram jong mi atrai da ki hukum jong mi ai ngân nhạt ha jan jong mi atrai ya lam ya nga ha linh ti ba mi ngâu ba banting shanya buram jong mi atrai da ki hukum jong mi ananya da ki hukum jong mi ananya ki perlok ki perjor ki perpengai bi paro nagaliang jongka Good News TV sesin pat ni wanra kejing ai kublai ke pekerpang ye fi we ki baju kersan ya ke channel ke jongi lagalong lang ba ke jing duai nang taru lang ba ke subscribe ke jong fi ngi duai ba ble nang kerkhui fi bat ba finang ya kersan yengi lagalong hakinu gunu ki benta lang ba ke channel ke jongi ki
Parlok bat ki parmngai bi baro. Hagani ke janmit ka bamenta. Ni sngau ban penpau ya ke jing songu ka bakrayu blai. Ubla penla pat ingi bangin ya lumlang kumni janmit. Hagani ke kenta ka bamenta ban pelat cipor. Naga banta ban sya skor langba. Jong ke jing slok ka belengkot naga tin ke jong ublai. Ni penpau ru ke jing songu ya ublai. Ubam syamlai no ingi. Bat ubalangkat bat ngi langba kan ngi bar koi. Haka bangila yo ban mani ban syakri yo. Haki balang bat iki jaka ki baper. Haswa ya ka bangin ya slok lang na ka jingsha jong ka tin ke jong ublai. Senpat na ka liang jong ka Good News TV. Jong ka jiseng samla KCP snat sap ngi. Ni da kerpat ifi ba finang yai kersan yangi. Langba kipor ki badangwan. Bat ban long ru ke jingkerku. Langba kisngi kisnem ki badangwan. Ka benta jong ka jing slok. Ka bangakwa ban slok lang. Ha pedeng jongi. Ha kani ki janmit ka bamenta. Galong gadgum naga gospel ka jong Lukas. Ka ba pila ban syam. Nagal nong ka basan kit khot na du nungkong ha du ka bakhat uai. Bat pila ban syam ru na gospel Matius. Kal nong ka basaw ka khot ka bakhat pra du ar pu ar. Ba no Margos kal nong ka nungkong kit khot khan reu ha du ar pu. Ka phang jong ka jing slok ha ka ni janmit ka bamta kalong. Ujisu ula banle ke kamba jong ka jing ton kam ha ka jing em ka jongi ladang ifai syau. Ujisu ula banle ya ka kamba jong ka jing ton kam ha ka jing em ka jongi ladangi ngifai syau. Ki parlok bat ki parbangai bai. Kani ka benta jong ka jing slok. Kadai ka balayat hu haga gospel Lukas. Lani la ban ong. Kadai ka kamba. Ka bau Jisu ule. Haga jingkot ya ki senran ki benengkong ki jong u. Kata yau Simon Petrus. Yau Andrew. Yau Jacob. Badu Yohanes. Kani ka kamba. Ka bau Jisu ru ulale. Kadai ka kamba. Ka balajia ha karu duriau Galilea. Kenang bangin sautu tongin ya pet shua ya ka background lani ka nongrem jong ka benta lani ka teks. Kenang bangin sautu ya ka jing shisha jong ka jingmut bat ya ka tin ka jong guplay. Ka duriau Galilea. Kadai ka wei ya ka balaju tho ba haki sau gospel jong ka testament ka patmai. Ya ka duriau Galilea la jutip haki lai teli ki benta. Don ki baong ba kadai ka duriau Galili. Don ki baong ba kadai ka duriau Tiberias. Don ba ki ong ba kadai ka duriau Genesaret. Lani Genesaret. U Lukas u ya thu yangi ba kani ka kamba ka bau Jisu le ban pengat dok ha ya ki senran kata yau Petrus yau Andrew yau Jacob badu Yohanes. Kadi ka kamba ya ka balajia ha ka duriau Genesaret katkum u Lukas. Bat u Matius badu Marcos pade wong. Bakani ka kamba ka jia ha ka duriau Galilea. Ni sau thu na markata kamdon ka nung jing fair ka dehi ka ju ka kamba ka bangila banong da pasyai bakadei ka kamba ka bau Jisu le ha ka duriau Galilea da ka bau pengat sibun ki dok ha ya ki senran ki benengkong ki jong u. Ka duriau Galilea ka don kumba khat lai mai na not chasau. La banong khat nyau khat 5 kilometer. Nang ta ka jinghe la ni ka jingyar jongka ka don kumba framai
na satay na mingi sesep ngi ngamut banong nang ta kadon ke jing jeliu jongka kumban rius pa food na duriau kanika Galilea lani kan ka thain Galilea lani kan nongba Galilea kadi kabadon kumba khatsan hajar ki nong song snong haka ka Galilea kadi ke jaka hakabau Jisu usdang ya ka ministry ke banangkong ke jong u nagi niki thain bat nagi niki tong ka thain Galilea kadi ke jaka ke babeng ban rep ban riang nang ta ban thung ban tep lani kadi ke jaka ka ba internet ba kibriu ki ba syong haka kidi ki briu ki ba kham ruspa kham don kham em bat khambun na ki im jakpo da ka ba kamai lani pandon kam ya ki dokha ki ba mi nakani kaduriau kalya kinong yathu bat kinong batai ki yathu yangi baki sinong lani ki rut surok lani ki dong jong ki jaka sinong kalya ki lalong ki jaka ki bau Jisu usdang ya ke jing yalap ke jung u ya ke jing hikai ke jung u bat ki kamba jong ke jing pen kia ki ba krau kinong batai ki ong ba ki rut surok jong ke Galilea bat ki ling ki ba don na rut ke duriau Galilea kila longkum ka pulpit bat kila longkum ka stand ya Jisu kum unong yalap ubakraw ki parbanget bi bat ki perlok ki bi habangi pai syakani ga banta kat kum Lukas Markus bat Matius nginyo iya ki lai tli ki banta ki badon kam na ka banta jongi ki balongru kum ka kubor belei lani ka jikai ka bakongsan na ka banta jongi kapang ga benengkong na kani kelong nakani ka kamba ka bu Jisu le ban pengat cibun ki dokha ya ki senran ki benengkong jong u ha ka jingkot chi ka mesu ki u kalong udon ubayo i ya ki jinglong ha ka bakum kanu ka jinglong la ban bu akawe ka rukom u Jisu u yo i ya ki jinglong ka baki senran ki ya kendo u Isaac Newton hakata ka theory ke buong the law of gravity uong gini kentin the earth is full of miracle for the eyes that sees ka perthai kalong ka badap ta sibun ki kamba naga banta ki to ki briu ki badon ki khamat banyo i how Lukas hagalan nongga banengkong hadu kabalai hadin bau Jisu lastang ke ministry ke jong u sanalay rungshu sa sinagog siya ka temple and reus dang na kilaya bat kibawan siya kani ka jinghikai ka jungu ka jingyalap ka jinghikai bat ka kamba ka jungu kedi ki samla ki rangba bat kumta teter ki donru kibawan bat ngap yu ki riu kentai ki baduk ki rangli bat ki baduk jingkermen ka ba sauternat ka long bau Jisu hagi ni ki dong ki than kilaya utip uyo iya ke jinglong jong kita ki briu ki bawan ban sengap ki bawan ban skor ya u ki than ke lia bat ki ba kemi baun ai ka kubor jong ke jingkermen na ka benta ke jongki haka ba kum ka tau Jisu u ya lap u hikai anda bu ya lap u ya lekai ka phang pedeng jong u kalong bau ai ya ka kubor jong ke jingkermen ka kubor jong ke jingsuk ka kubor jong ka jing i bat ka kubor jong ka jing pentemai ki parlok ki perbanget bi na pedeng gini ki bawan ki don ki bala du jing kermen ku menglong ki don ki bala sya kentai ki don ki baduk ki balong ki ru kentai bat ki bala sya i beng habaki wan shau Jisu ban sengap haki phang jong kelia ki yo ya ka kubor bapa bat kata ka kubor ke baba kalong bau Jisu u aya ke jingalap jong ke jingkermen ya ke jing im jong ki em tanghang ne perthai han reiru ha ke jing im kapan suan
Udon ubay ia ke jinglong kabakum kanu. Parlok parbangay kiba cupay ia kenika Good News TV ke jongi. Langba kenika benta jong kaktin ke jong ublay. Kala banlong naga benta jonga bat jongi iway pa iway. Ngimla len kum gibriu habangi maka pertai. Kidon kipo jong kajing sausi. Kidon kipo jong kajing kuslay. Kidon kipo jong kajing sayong. Kidon kipo jong kajing du jingkermen. Kidon kipo jong kajing sngau marway. Bat kidon kipo ru kibangi sngau bau belay don shu bani. Henry lang ba kanika kubor. Jong kanika janmit ka bamta. Upan kan mau yingi. Bau belay utip. Ublay uyoi. Ladang ilong hakanukunukotor. Bat ularo. Banwan banyarap yangi. Hakapo kabangi don kam. Ki parlok bat ki perbangit. Ujisu uyoi ya ke jinglong jong gitu ki bawan sengap. Ujisu uyoi ya ke jinglong jong ki senran. Hakapor jong ke jinge ke jong ki. Henry ya ke kubo jong tingmen. Batongin kan mau. Ularo bat uyoi ru ya ke jingmut ke jongi. Kabenta kabar, nakani kabenta kalong. Udon ubala ban yarap yangi. Lani ujisu ula ban yarap yangi. Hagi jing kijing kendu jong ka jing ka jongi. Hagi dekot ke banengkong badu ke balaing ya ya pek ba kumnu ki bawan sakatu ka jing sengap. Ya ke jing alap ya ke jing kai pada kambak ka jong jisu ki teman ki kro ki beduk jing kerman ki beduk ki berarti pengta. Ndre kani ke benta ka par padi ngiyoi. Ya ke jing syam jong ki sunran. Kata galong u Petros u Andrew u Jacob pat u Yohanes. U Lukas u Yetu yangi. Bau Petros rengkat bat u Andrew u para jong u. U Yohanes rengkat bat u Jacob bat u pa jong u Zebedi. Kila ya lek syakani ke dureu kalya baro simit. Bantong doka. Bat bantong doka kamun dala Simon step kinyo ban ra siyeng ban penon kami ki lagalong bandi ki ban yo pisa haga kamay ki ji ke babiang bat kumta teter. Henry u Lukas u Yetu yangi bau Petros u Yohanes u Andrew bau Jacob bat u Zebedi u pajong Yohanes bat u Andrew kimsim layo doka. Kadau galong wala kila dei kita ki bangi ong ki bala pena ki bala bit ki bala expert haduriau Henry kata kamit ki kamio doka ngimtip kai kadau ka penlong yeki banom yo tong doka. Henry ngiyo ipat de haga step ke babun bakilayo sibun kidoka. Kakam ka bau Petros udai banle galong bantang doka anda bula dep bantong doka ulai raik ta doka bandi sayau syahat banwan raik ka kamai ke ji bad pedeng ka bakum kata ke jing perkat ke jong u ndaula king baro simit rengkat bat kini ki parlok ke jong u klemio doka ula tension, ula syayong, ula du bor, ula sngau du jikermen ngelek kumno ban sa ban penyak ban yo ban kekamai ke jibat kum tak terter. Anda bu men step ula lumno, ula raino, ban ino ban ifaino siyeng. Namar ba umyo dok hai. Daya ka kum kata kapor. Kaba ulamut ban le no siyeng. Ujisu anyai na duriau na jan kaling kaba usyong kensan ko Petros ngala bandrung ha kani kaling ke jong me u Petros ukram yo sngau ta kapor na mar ba usyong jingbot Andrei de para jong u Andrew u ba layo sngau ye ke jingong ke jong Jisu bangala ne mat pen kameng ni kaling ban yang ban hikai ki breu namar u Andrew uladep yo iyo Jisu boleh ki kamba akini ki kendiat sengi kum tau tip batang surung Jisu kaling ke jong u
kan don kan nu ka kamba ka bakrau kum tau Andrew la welcome you but Simon supay you Andrei da ka jing convince ka jong Andrew para jong ulala ban convince ya Petros haka bakum kata ka jinglong anda balau Jisu la dep ban hikai ya kata ka jing hikai ka jong ula ong ya Petros ko Petros do nyat sia ka bakam jeliu Petros long ko kan rat baro simin ngilaya persang kat la kat iai daki buj daki lat baro ban yo tong do kan re ngi klem yo ye ka jubab ka jong pres kas ngau kumba udu jingkermen kas ngau kumba ngila ban ong ka bomla ban long re namar ba para jong ule thu bu du kan ran kala penlong yo Petros ban ngej ban kongo ko kan rat namar kik tin jong me kum tau la lej ya ke ban pengam ya kijar anda bola lej ban pengam ya kijar ula yo sibun kadok ha badam tang kata om tang Petros om tang Andrew Hanreiru u Jacob Yohanes kilahap ni wan rak lang bu sevidi ya kita kidok ha kiba kilangan dai hang ni bu Petros usau thu pleng une deu try wan na ka por ka badon kam batang siong sikentien kalalong ni ula tem krup hagi slak jat ke jong longko kan rat to khilej no nanga ngamlong u bapit na kam ta jong me Andreu Jisu longko Simon Petros nadu menta nganom pelong su ya meu nong tong do kha Andrei ngan penlong ya me unong tong breu dai na du kan ni jingkot ka bau Jisu khot ula long usun ran banengkong jong Jisu parlok para bangej bi udon nu balak bani Arab ka ges ka jinglong ka situation ka bau Petros udah na ka khimkait ha ka bau perkhat bom donong ya rap yu nre ka bakum ka tawan Jisu bat ula bani yo sibun ka dokha ki perlok ki prabangej bei tongin kan mau habangi ngi phai show play habangi ngi wat show play kumba wat u Petros habangi pendam habangi kongu kan mau wat ka bom la ban long ro ula ban pelong ula ban le ka kamba ka babha ladangi tip bandam hau ula ban le ka kamba jong ga jing ya rap ha kan ka por ka bangi ngi don kam lada ubriu lani ka briu ki phai show play ladangi ngi tip ban serendar hau ladangi ngi tip ban wat lani ban IT yalade hau ki perlok ki prabangej tonginom long ki badu jingkermen ki don ki khep ki bang kum mangalong syakaman ki bang isaudu mensim ki bang isngau bom don nong yarap ki ba bunsin ngisngau bangimla syu ban lai nagi jinge ki jingele nagi bor jong pop soitan nagi jinglen basniu ki jongi lagalong ki jingdi kiat lagalong ki jingdi drugs lagalong ki kam auria lagalong kinu ki benta kan mau ladang ngingi fai show play ublay ulong ubala bat ula ban le ka kamba ka bakrau naga benta jongi bat unle ya ka babhatam ha ka jing em ka jongi to ublay unisnei ban kurku ingi ublay ni arab ingi bat tongin kan mau ulong ubayu ingi bat ulong ru ubala ban yarap ingi habangi ngiwan ban pendem yalade hau ka benta ka balai bat ka benta ka bakhadu nakani ka gospel Lukas san ka banengkong hadu ka hotwe kalong kamen sim ka bakhot ingi bangimde bangidei ban yale wada pedeng kijing bom la kamen sim ka bakhot yangi ba ngin yale la ngin yat seprang ha pedeng kijing saudu jingkermen bat ngin job yeki
Haga dekat ka basau ka basan ka bangangan puli ni ka por ka ong kum ni. Te ondal wai no nama keren ula ong Simon. To nyat no siya ka kham joleu. To penyaru iki jar jong pi bandum ngat. Simon nu le thu bad ula ong. Ko kenrat ngilele sitom baro simen. Ruem ngem semelangan. Henry na market tien jong me. Ngan penhier ya kijar. Perlok nagani ke bentang. Ke jingkot. Bat ke jingpen ken mau kalong. Bau Petros siam la kenyok. Siam la ino. Enrei ulas dang biang. Ya kawe ka rukom. Bat ulas dang biang. Ya kawe ka benta. Bat ulas dang biang. Ya kawe ka sap ka fong ani ka buit temai ka jong u. Da ka jing ong ka jong u Jisu. Bau day ban lek biang ban penhap ya kejar. Siya ka bakham jeliu. Kanang baunyo dong doka. Hakasin ka benengkong ka bau Petros ulale. Wala ula day u export haka kamtong doka. Rengkat bau para jong u Andrew. Nang ta rengkat bat gijong u Yohanes. Gijong u Jacob bat u Zebedi u kepa jong u Yohanes bat jong u Jacob. Kila persang bro simit. Kem semyong tong doka. Kumung laong kila sudu jing kermen. Kila sengau bom la su banlong. Henry haka wat ka baar. Ka mensim ka bakhot yau Petros kalong. Bau deiban persang biang sa sisin. O Petros sim la kentai ya kata. Ula kongo, ula yang, ula le caka kham jeliu, ula penhap ya kejar. Anda bela dep ban penhap ya kejar. Ulangat sibun kidoka. Tang sibun kidoka. Anda ba ura ma urengkat badu para jungwan riu kim lasu. Kilapan khot yau Zebedi, yau Jacob Yohanes ban yarap ban ra lem itu doka. Bat kilal yo sibun kadoka. Parlok ki prabanget. Bat ki bejupai ya kan ka channel ka jongi. Don nepdeng jongi ha ka jingyai lenti ka jongi kum ki preo. Hateng abang yale ya gejing yale bakan jam sim ka jongi. Kidon kipor kibangingis ngau bomla. Kidon kipor kibangingis ngau ba ngin kenyok. Kidon kipor kibanging la persang ban imban rengi sentuy biang. Siya ka basniu. Kidon kipor kibanging la persang ban im ka jing im ka biade dur baga gospel upres. Henry kidon kipor padi kibangi ngop biang lahang ni hang tai ka bayu i bat ka bom yo i. Renga kwa ban penkan mau ini. Berkata kalong. Ngim day ban sakut hang ta. Ngidai ban ki biang nang ta. Ban persang biang. Ya ka batemai. Bat ban persang biang da ka ju ka rukom ka bau Jisu hikai pot wong ini. Wan pi baro ki batai bat ki bakhir jingket. Dengan penjam ya pi. Ula banyarap yangi. Ladang ingi la im ha ke jinglin. Ki bakerni ha ke nu ke jinglong jong ke jing im ke jongi. La galong ha ke jinglin basniu. Ha ke jing auria, ha ke di, ha ke bam. La galong ha ke jing im. Ka bom ya dei bat ke gospel ukres. Wana mai bangin long ki bam mantai. Ban persang. Ban yale ya ke jing yale bakan jam sim jongi. Ban ngej ladang ingi yang. Unia chua jongi bat unia rap yangi. Kamensim kabayale kadega mensim kabajob. Kamensim kabayale kadega mensim kabamju serendar. Kamensim kabayat seprang kadega mensim kabau belai uyalam. Kum ki perlok ki perbengej bi baro bat kum ki bajupai ya kan ke channel ke jongi. Akwa ban khot, akwa ban ai mensim. Yang abat yangi iwei pewei. Kiba don, bat kiba pej ya kan ke channel ke jongi kalong. Ken mau ngimdei ban serenda. Ken mau ngimdei ban kuit no na ke jinget ke jongi. Ken mau ngimdei ban pet no na ke jinget ke jongi Jesus. Ken mau ngimdei ban ong bang ngim nom la. Ya kenu ke bentah ke im jongi. Ken mau
kak tin bom la kam chu dei bandon hau priu uba persang lani ka priu ka ba persang ken mau bakak tin jong ka jing bom la ka ju don tangai tu ki priu ki bejai tu ki bejai pede bat ki bom tip ya play nrei kak tin jong ka jing la kadai hak tu ki priu ki ba persang ki ba IT de ho play bat ki ba em singi baru play kak tin ka jong play ka mau yang ki ong haki priu da sisa kalong ka bom la Henry how play ki a paro ki long ki bewa la don na pleng jongi ki bala phai no na ka jingai ke jongi ka bangi don la don na pleng jongi ki bala penserwa kai ke por hakini ki sngi ki snam ki bala lek no la don na pleng jongi ki bengila kum imbyang ha ki jinglen basniu ki jongi ha ka bayo I la ne ka bom I ha ka di ka bam ka kiat ka khalai ki jing auri abat koi kani ke channel ke jongi long mun ke chan ka khot bat ka pen kan mau fi one pidang don kalat pidang don ka kabu bat ka ta ka long pai show play yit yalade IT yalade compare langi long ki ba kumno langi long ki ba duk ha ke jingmut jing perkat langi long ki ba sniu ha ke jingmut jing perkat langi long ki ba ngis ngau ban ong msonut syu bantur lanem sonut syu ban wan cha kaman ublei jongi ude ublei ubakhot na ko ka po sha ko pan yala ki jong ki briu ki jong u la de ki pai bat wat bat ublei jongi ulong ublei ru ubayit ya ka donut ka khlai ke jongi ngilong ki bakumno ala da mafi ala da mangi ngilong ki bakumno ndre ke basa aki im jongi kalam tang bangin IT bat wat show play do play lang bakani khubor ka bo pen kan mau yang ya kamba ka jong jisu ha ka jingkhot ya ki senran ki banang kong ki jong u da ka ba upen ngat sibun ki dok ha ya ki senran ki kong ula ru ban le ki kamba ki ba ha nagam ta jonga jong fi lada mafi manga ni wan shu ni IT ya u ni serendar ha u bat ni yit yalade kani ka khubor gabau belai ukuran yang hilang bakani ke channel ka jongi kapan kan mau yang iru bau belai ula ban yo yangi hakinu ki khap jong ka jingyam ka jongi utip ki bakum nu ngilang ublai ulong ru ubala ban ya rap yangi haga jingyam ka baman kasngi habangi faish ublai ru ulong bakhot yangi ban ya le ka jingi thong jong ka jingyam bat kata kalong ban pai show play ki perlok ki perbengej biej ha ka penkut ya kani ka kubor jong ka tin ka jong play ta ka mensim ka beji ka khot ngawe na ka benta jong fi bat na ka benta jongi we tungin yet yalade tungin IT yalade tungin wat yo play bat ulong ubajubab ingi bat ula ban le ka kamba ha ka jing em ka jongi balisi yo don na pleng jongi kibangi mat e jing e ki em ka jongi yo don na pleng jongi kibang mat e jing sosi e ying kisam ha ki jing du no ki ba I ki ba thoin la ne yo don na pleng jongi kibangi la banong ngis ngau du men sim ngis ngau du jing kermen ban ngis ngau mdon manumura ha ki janmit ngin ya le lang ka mat jong ble ki jing duai ban ngin ai ya kapor ha u bat ngin IT lut ru au bat ngej unju bab ponu ya rap ingi ha ke jing e ke jongi hoi nya ka menta ki bela he lasan ki samla shinrang pung thai ki long kemi ki long pa ni don la ki jong ki benta ki jing ki jing khndu ki bangangam la ban batai ki bangingim la ban yu I ndre ki batangu ble yu I yangi bat utip ya ki jing long ke jongi ka basa ka long tongin ya lej au play ha ka jing duai bat ngej bau play usha sko ing duai jing gospel jong Matius nong mahnyeu got khot bahnyeu kong to pan don sai to wat misem bat to tit to fin sapli tongin ya lej lang
hau belai leng ba ka jing duai ha ka pen kot yak ni khubo ka tin ka jong belai ni ni duai ko pa jongi ubahap neng ubalong utrai ki met utrai ki men sim utrai jong ka kam bad utrai jong ka khandeu ubalong ru utrai jong ka beneng bad ki e baro melong ubelai hok banyo ka burom bad ka jingu melong ubelai ubangi baro ngi deben ai ke jingu bat ka burom yame bat ngi songu yame ablei bahkan ke janmit ka ba menta me keren na pedeng jongi bat kata ke jing keren ke jong me pedeng jong kalong ba me keren leng ba kan ke tin ka em ke jong blei ka balong ka bor na ka menta ke jongi try ngi don na ka por ka ba menta ha bang liyo sngau yak tin ke jong me ka ba me pen mau ka kamba ka ba mele ki sran ki banengkong ki jong me Hapadeng ki jing du jing kermen. Hapadeng ki kutlat. Mele rap bat mela don tengkat bat ki. Bat mele ke kamba jong ke jing pa. Habaki ki pai syame. Melong ru atrai ublei balak ban rap ini. Ha ka jing im ka baman kasngi. Hoi trai ablei don pedeng jongi ki bangi mat ki jing ka jing im ka jongi ka baman kasngi. Ki jing lagalong ki jing ele bakan jam sim makim jongi. Lagalong ki rangba ki long kemi ki long kapa ki samla shun rang bat kan thai me tip kampai kita lagalong ki jinge jong ki jingdu jing kermen ki jinge jong ki jing sausi lagalong ki jinge jong ki jing bom tikna ye kalawe bat kumta tata me tip ba ni IT ame ni shani ame ba me ni rap yangi ba men sub spine yangi bat ngi pendem yaldi tangi sang tiblei ki jome ba me men long ke jubab ba me men ye rap yangi la don na pleng jongi ki ba pang ki besitam men plit ye ka kam ba jong ke jing isnei ke jong melang ba ke jing pen koi la ka long lang ba ke jing sumar ki jongi lang ba ki dawai ki dashin ha ke jing sumar ki jing ke hospital la ka long la don na pleng jongi ki ba khndu ki jing ha pleng ki jing duk ki jing kerku ki jing kerdu men long atrai nung yarapan besar pen peja ingi lengba jong nuri jong no la long atrai bang ye kendu gi jing du jing kerman gi jing sausi ha ba ki ba i ki ba thon gi jongi ki khlat no gi men ai ben met tengen do men sim jong me la don na preng jongi ki bang la du jing kerman namar ki pop ki bang yele ai ngi pat ya gi jing samai jong jing kerman me ai ngi pat ya gi jing pen samai jong jing sok ki im jongi ai ngi pat atrai ya ke jing kermen jong ke jing im ke jongi trai ngi duai ka bat meken mauru na ka banta kitu atrai ki ba memetep ba ki ba kidon sibun ki jing jing le ya rap lem maki ha ke jing im ke jongi kur khu ye ni tin ke jong usakri jeme pesngau ai ba kan long ka bor ke balaban pen mi uso balapan mi lai phausa ndr phausa bat spasha bat kur khu ye ngi bat kur khu ru por ki blang sa ba de kini ka met i baro ko ni IT ngi pani kini baro ru lang baka kerteng ke im ka beron bortam ke jong trai nong im jengi uji stress ha ka penwai no ya kini ka jing slok ke jongi tot ai ba ke jingi ke jong bleu pa ke jingi jong ji stress bo trai rangkat ke jing slok mensi ma ko kini ke jing ku ki belong lai we ko rangkat ban ngi hoi be ki rungai de ku jong me ki beton na kari belong strike be syakri me nadu mata syata pom cukut ro amen